Mapdiang supaya paralogi para jor sasisin syakaneka channel kisawayom te paralog kaneka por ngapan pau kajing snow si berkajing snow benyo halor ka ai ka ba nilajia ka ba lajia hang apo krishnong sora ka ba lami kajing kelumar kajing jalan temau ya kajing kesem ka ba lapelong ba habda letuklar daki pulit ba salat bantem ya katuka jingkia ka menamban lain lagi no jingkia ki ban kham smusi ki ban jia akia ka ba hakatuka mit jongka live ho dari no bana bis pau no usmem arajar san te parok kan ka por ladang shuya pai sakane ka jingkia yo iba kawa ka jing jia ka jing poi sadu katuka benta ka dei na kata ka dau ka jingej ka jong ni kata ka jingej ka jong ki baki ngej ba Chap hang u nong ai ksoi ana ta ubreu ubala ban duai wala ban lek bertong ban penpang pen sitom ya jebreu maki dun kata kajinget bat kana ika ban ra na kata kajinget ka ba kibreu kinget ba don ta nong ai ksoi ha na kaliang ka jong nga snow kumban ya pleu jingmut ban ya kher jingmut ban ya pleu ha kana guru kom na mar ba kana kajinget jong ni kajinget jong ke khasi kadang don nado ki por ki bangun shua ba don unong aiksud don utlen don unong aiksud don kinong ribe don kinong ritaro don ki don u rengkeu don u basa don ka pan don ka kibabon ki jing kita ki baki long shua man shua jungi kiri dan ki sumar ya ki dan namar ba don lala ki jing don kam ki kum urang ke ubasa kiri na mantaba unyada haba yala tma na kawai ka snong na kawai ki jat benrew na kawai ka hima kiri ru ya kita ki jingri kum ki pan ki kerpat ki jongki ban penrew spa ban penrew ban penpha ban penmiat ban na kamanta ki lala ki jongki non kam bat don ki bari ya ki jingri ki ba ban penrew spa ban penrew kum ya utlen kata kada ka jing ya kana kata kada ka jingai ki ba adon nado ki por kulong kuma bat ka ba hiru ban weng no menta kata ka jingai namar ba idon ki ba ngej ki don ki bom ngej ki babon ki ba ngej bat ki babon ki bom ngej taka taka ban suang bat kane ka dai kitang ka ngej bin mas ngau kalong ka suk palat ndrei ka bat hakido ki ba ya kendo dan ki ba sem men sem ki ba ya ki badang don kata ka ngej ban ang suang ba kata ka ngej bat ngej su kalong ka ba sisya kata ndrei akan ka video pan ngam kuai ban yang am jelew halor kita ki reng akai ka bang kuai ban ong ngane kalong ba nyila ban ngej pila ban ngej badon utlen pila ban ngej badon kinong aiksut pila ban ngej badon kinong aibe pila ban ngej badon kataro pila ban ngej badon kanu kerpat pila ban ngej badon ki ai don pilon na jong ngej pada kata ka jingej ke jong pi kam kata ya ki we pila ban ngej hala ka jong ka jingej om don batu kelar ya pi ngej marwe pila ban ngej hala ka jong ngej dai kam dai kata ka jingej ke jong pi dan ka jong na ka jong pi kan kata kan ya ki we kan penmi gijing kelumar kiba laban lam seduk ke jinjia kiba susi kam dai pat banjia ko ban long kumta ila ban ngej hala ka jing long simet dai nyumla pat ban chu la kelumar tang lamba kata ka jinjia ki dungi ban chu la kelumar ban pen kelumar sinong pen kelumar saban pen mensau breu ane ban penyiap breu tang kata ka dau ka jinjia ini kata ka ai ka ba nyumla pat ban pediang ila ban ngej dai ban ang ba kata ka jinjia jungi bangin la kelumar bangin pen mensau bangin pen ya bangin thamau ban ban pen jot ban pen pra yano ki jing don jing am jono tang na kata ka dau ka jingai jungi kalong ka ka ba om la ban ban pediang de paralog kumbang layo hakine ki sngi manchi sngi nte apa sino fara kata ka jingjia ka mi tang na kata ka jingjia kata ka jinget ba don inong aksod ba kingai kata ka jing aksod ki dong uta ubreu ba kama ki kingai kilet ban pen kilet ki dom ki bitar ki yalet ban thamam ki yalet ban pen kelumar ban aduk ba lah ban tukular daki pulin dah hakane ka por ngaku ban ngam jelew pat halor kata ka jingai ka jungi mas ngau ba lada fikli yang pingai nem ba ngadon don unong sono ngai hanrei ngamju pekmal ane ngamju pekmal ane ngamju ong pat ba utai ude unong sono kata ka dai nong sono hanrei naka experience jonga ka bang lalap ka jing ini jonga ngai ba don unong sono hanrei lada ngam dayo ban bad ka to ka por ban sim ban bad
Manok ong pat uai utah unong sono namar ba bansu ong bansu pensisya klem da la bansu ong pat klem da la ban pensisya kalong ka ai ka babak lah nah kata kadau halo kana gajing ga jungi ngila ban gaj ndrei ni dai pat nyim dai pat ban kelumar lana ban la kelumar lana ban pen sau ban pen yap namar ba kamlong ka ai ka ba la ban pediang ha ka imlang kasalah te paralok kana ka por ngasuk wa ban ya tu kana ya pi ban pen kan mau ya pi ka experience jonga hagi por ki ba men suwa ka men bang adang kam kena na kaleng ka jonga aku aban long ubreu ubasyai ubom don kata ka jingit bit ubom ngej ksoj ubom ngej krei ubom ngej tlen ubom ngej nong ai ksoj ubom ngej ya ki baro ubom ngej ya ki baro kita ki bom la ban pensisya ban ngej bit tang ya kita ki bala ban pensisya sayans andai kata ka jingit ke ba ngala persyang ban ngej hagi por ki ba men suwa kala pelong yang ngaba ngalajan ngalajan long ubre ubom ngej war ya ubleiru namar ba ya ubleiru umla ban pensisya Gajing don jong ublay umla ban pensisya ya ka kampala ki mereka kampala bala ublay umla ban pensisya na kata kadau dan kapor ba kalajan pelong yang bangan mungit blairu namar bangan mungit yakin ki ndrei abangan ngai yakin ki kapelong pat yang abangan ngai ublay bangan sania hau na kata kadau ladang ngai pa udon unong aiksun am juting pat bala ya unong aiksun namar ngati ba ublay udon batnya ublay uyada batnya ublay tip ya bangai ya kacing im jonga ublay tip ya ki habang ya habang awan nah kata-kata am tu jon sing septing atim ngangaj badon uno aikso ngangaj badon utlen ngangaj badon uno sono rei ngangaj pada hublay kata ka jinga hublay ka kam klain berarti ba ublay ulong udai ubah klain bordo udai ubah tip lut ubah nang lut ban kini ki kim dong kamar ublay nah kata-kata ngasan ya hublay ban am judon ka jing septing kum yakin ki breu alang adon kata ka jinget ba kidon kitaki no exot kidon utlen dan no sono andre ngam ju septing pan namar ba angai hau play na kata kata ngak so kumban ai mudah na ban ya wer ya piki paj ba no song snong no song thau ba anak mong ba kata ka jinge ka jungi kadai ka jinge be na ka bom be na ka jinge kadai ka ba andre ngai su kwa ban ai mut ban peleng mut ya pi iwai pa iwai ki ba sem men sem na nai ki ba ta ki ba dang don kata ka jinge kum kita ka jinge badan uno sono badan utlen badan uksud badan kibabon gijingnya kidungi kibangim laban pensisya daga sayang badan kapuri badan kaboj badan kibabon gijingnya kibangim laban pensisya daga sayang srai ban pai bar shu bulai ba ublai udai nu thau ding ublai udai nu pan ibu jongi ublai unong batib lu dagi ai baro ban ngin om ngop lena ngin om teng yakin ai namar ba ublai uya dayangi ublai udan ban ni in pai bar shu ublai atarai habayap dai pat berkane ka jingcia ka balai ciang ada po snong sora kalau ka ke bang melaban pedang tang na kadao bang itharai ba utau breu u ai kasun ni melaban sim halak ti la jong ni laban ong ba kasur ka kam la ai la dangi ujor dangi ka an kam don an ban pensitom kum yakin gejat breu namar ba ka an hikan pensitom tang kita bala ban pensisya ndai kan pensitom ni ka bang melaban pensisya bat kanum long hiru ban pensisya ngin pensisya kum no dangi ong utai breu ai kasun pensisya kum no ya utau breu ba kasun kalau ka bang la hiru ban pensisya na kata kadao nga ong hakane kapor ba sian ya hublay ki baro sian ya hublay ada utau breu nan kata ka breu kadai ka ba ritlen kadai ka ba ai bam da kasnam breu tlen da utau breu de uba aksun da utau breu de uba sneu uba plan sneu ban penpang ban pensitop na bala da kanu kanu ka kam ka ba ka bomlong nak mentak ka bagaimana ban pediang kum ka imlang salang ba kum ki breu na ban pediang dua ya hublay ban sian ya hublay kam dai ka benta ka jongi bangin sim ala ka jong ka ketila jong lay ublay usap stom ya kita kiba la snew ban sa ai ka bainong ya kita kiba la ba kata ka dai ban dong rung ha ka mesin ka jongi yim dai ban sim ya ai ha di la jong ngas kwa ban pen kan mau ya ka ai ka ba la tho ha ka bible ha ka kitab genesis ka denong ka basau ka dekot ka ba khat lai ha do khat ndrei ma trai pi dang kan mau sa phang ukanya ba u la peniap no jala ujung upara u abel te ublay ulah tim ya ulah penergang par ya ulah baik ya ulah baik ya ban haden ba ublay ulah baik ya ukanya ulah ong kini ki kenten
Hakala kitab Genesis kalau nong kabasau kada khot kaba khalai do kan riu kadon kan kanten kaba ukany ula ongkum ne. This punishment is more than I can stand. Today you have forced me to stop walking the crowd, and now I must hide from you. I must wander around on the earth, and anyone who meets me can kill me. Ukany ongkum ne. Uong kanai ka jing sim pensitom ka jong me able kadai ka jing pensitom ka bangam la ban sia menta pim sia su yang abangan siong hang nei wahab rengkang parno sa kawe ka jaka ban nganri no na phi menta hap siang keleng ka perthai ban uno ba kendu yang ula ban penyap yang ukanyu ongum ta te ublai ban ongum no. If anyone kills you, I will punish that person 7 times more. Aku apa fin stress bahkan ka por kalau kaneka kentin naka Bible filaban puli naka Bible kayak kitab Genesis kalian nong ka basau kalai adu kan dari filaban puli naka Bible ka ongkum ne. Ba wat kata-kata kajing la jong ukanya ubalapan yap no yala ujong upara naka daw kajing Disney kajing pihun kajong lapan yap no yala ujong upara Rai ublay ongkum ne wong ba undum sya ban uno ubre penyap ya ukany ban utau ba penyap ya ukany unyo ya kajing pensistem ka ba hanyau sya ya ka ba ya ka ba ukany uyo jing pensistem hado hanyau sya ya ka ba ukany uyo pensistem ukany usap pensistem namar ba upenyap ya la ujong para rai utau ba penyap ya ukany usap pensistem hanyau sya ya ka ba ukany usap pensistem kios ngene na kata daw lada mangi kum kibriu nisim ya ki hala kajong ka ketila jong tang la kada bang tharai ba utai ba ikso katai ka ba ai be utai barit len ngin simno hala ka ketila jong kalong ka ka ba bakla hado kata-kata ban ngin sayor ya kajing pensistem ka ba balad nyusya ya ka ka ba kitu kibriu ki balas new kiyo na kata kadaw paralog e ban perkhat pas wa ban le kan kam ban kam tam ya kana kijat kam ki ba kata ya ka imlang kasalang ka ba ni kum ka ilang salang imla ban pediang bat kalong ka ba kata ya ka jisno para breu bat ya ka ba kata ya ka syong suk san apo ka ri ba kijat breu kasih kajungi te hak biadai berkena ka benta hak biadai ban emta kitu kinong duai kinong kan nong perkhat kinong baikot at kibabon kinong duai hala idong isap kidon naso kumban ong ba kalong ka babakla ada mano kibapang kibastom ada mano kiba don kam na kajiyarap kajong duai kajong pi bapin jere ka kerteng la na bapin ong kana kajistom dai ba aksu ubreu la na ka breu kalong ka babakla do kata-kata ndrei ada don mano baw wan pha duai api bawan pha yarap api kat kum ka sab ba ubreu la ayapi langsung ba pidi ban pendon kam da kabor jong ublay ban duai man kat pan koi ban kia ya kita hibreu om dai da ka ba keno balak uta balak kata bayok sut bayok krai bapang klen bapang kata-kata ndrei pidi ban pendon kam ya kabor jong ublay tanang ba kita agi ba don kam ngi rabu jong ni kin yo kin num don kata gajing mut sneu ka ba la pat ban mi hadin ya ka resol ka ba om snow tenan de hawi dai bat ki bor sorkar hakan kapor ngasku aban ong ai bat ki bor snong bat bor sorkar lada don kajing jatuh kana akum kinai ki ai pang kinai ki ai lada don kajing ujor badon unung aksu utau unung aksu badon kata sapang kinai ki kam ki bangi melak ban petisya kam dai ban suput kun nak ban ong ba toki adu ngai bit kum kita ki ai ki em ju don ra adu ngai bit rei dai ban kam ngam jeliu dai ban don kajing selok ka ba kham jeliu ya kitu ki breu ki ba don kum kana kajing sneu kana ba ki la ban sneu thu suki bat bakin numi kijing jia ki ba sneu si aka imlang ka salang bat ka numi kata ka jing apa ya pras no thau bat ka numi anu ka jing bom sung suk sung san apo ka snong ka thau dai ni ban ngam jeliu la da don kum kita ki breu ki ba don kita ki jing tip ana kim kita ki jing sneu la kum kita ka jing perkhat ki dong ki namar ba aka imlang ka salang imla ban system na ban penjano imla ban penjano aka lemdangi law yau tau sia wan apo nah kata daw para long ana kapor ana mada penjerong tan ya kajing keren kajonga rei nah ko ban keren ai halolo kan ka bentana marba
ngau ba kum ubreu ni don kam hi ban ya pleu jimut ban ya slop ban ya keren ya kana kanang ban nyo ban ra ka ek ba ban ya tei ya ka nang salang ban ya tei ya ka nyong ka thau ka jongi ban ya tei ya ka hima ya ka it ka hima ka jongi ban ya tei ya ka ri ban ka jat ri ka jongi ban ya tei ya ka jela ka jongi ban ya tei ru ya ka ri hi baro ka we te tangkat ne te ta du di sembiang ha ka we pat ka video ai ku le phi baro ku blei sibon